Khublei shibun ïa phi paralok baroh kiba ju peit kyrshan ïa kane ka channel Mawbynna. Te mynta nga wanrah sha phi ïa ka jingïakob khwai dohkha kaba dei hapoh Lawjylliew, ka pung kaba itynnad tam hapoh West Khasi Hills District. Te ïa wan sha ka jingkhwai khabam ba la pynïaid da i Bah G Kharbani bad ki paralok. Pung i Bah D Marbaniang, ka jaka ka dei Lawjylliew, lynti ban leit na Mawkyrwat sha Nongstoiñ. Yn ai khwai ar tylli ki pung. Te ka tarik kan dei ha ka 1 tarik November 2022. Te kaba dei ka sngi ba ar. Te ka por khwai ka long 8:30 mynstep haduh 2:30 janmiet. Te ka bai tiket ka long 800 shi tiket. Lane shi ryngwiang uwei u khwai. Te ka mut ka tiket ka long kaba tad bha haduh katta katta. Ki sien ba la dap ki prize ki reward kim dei ban pynthut ïa ki jingkhwai khabam, ka jingkhwai khabam kan ïaid beit shakhmat. Te mynta ngin peit noh ïa kane ka prize kaba nyngkong. Te ka prize kaba nyngkong, 1 lak tyngka, kaba ar 1 lak, kaba lai 50,000, kaba saw 30,000, kaba san 30,000, kaba hynriew 30,000, kaba hynñiew haduh ba 10 ruh 30,000. Te ka consolation ki long kumne, ka don haduh 50 tylli mar 2,000 tyngka uwei. Ani ki consolation ruh ba bun bha. Te ha kata ka sngi ka don ruh ka lucky draw ban pynlehkai. Ha kata ka sngi kaba 100 tyngka shi tiket, hynrei phin ïoh ïa ka prize pisa kaba 20,000, kaba ar 5,000 bad kaba lai 3,000. Te yn die tiket ha ka 31 tarik bnai ba 10 2022 naduh ka por 3 baje janmiet bad ka por ban buh jaka ïa kiba la dep thied tiket ka long 3 baje janmiet. Ym shah ban buh jaka ïa ki bym pat dep thied tiket. Te nalor ki dohkha rim ba la don lypa yn theh thymmai biang ha ka 24 tarik bnai ba 10 2022, 5 kwintal por 11 baje mynstep. Kino kino kiba kwah ban peit sngewbha wan ha katei ka tarik ba la buh. Yn shim baroh ki jait dohkha, lait noh ka dohkha silver. Yn shim jingthew ïa baroh ki jait dohkha hynrei lait noh ka silver cup. Ym shah ban sa jingbam kat bym pat dei ka por khwai. Ki kyndon ki long kumba ju pynïaid ha man la ki jaka khwai. Na ki daw bym lah ker na ka 12 tarik bnai ba 10 2022 ngim banse ban pynkhreh noh ha ka 1 tarik bnai ba 9 2022 ïa ka jingkhwai khabam. Ka mut ïa kane ka poster lane ïa ka jingpyntip la dep pyntip ba yn pynlehkai ha ka 2 tarik bnai ba 10, hynrei dei ki daw bym lah ker te mynta yn ïaid noh ha kane hi ka sngi 1 tarik bnai ba 9 2022. Te lada phi kwah ban tip kham bniah sngewbha phone ha une u number 7005150533 lane 9366167973. Te la kyrpad ïa phi paralok, baroh ki paralok rawan ne ki paidbah kiba kwah ban leit ïashim bynta ha kane ka jingïakob khwai dohkha, sngewbha sa leit ha katei ka 1 tarik kaba dei sngi ba ar jong une u November hi. Te phi la leit ha katei ka pung ka long kaba itynnad bha, ka long ba sngewtynnad bha ban shong khwai namar ka jaka shong ka long kaba sngewtynnad bha bad ka pung ruh ka long kaba itynnad bha. Te sa leit khnang hatei hapoh Lawjylliew, ka surok ruh ka la kham bha mynta namar la dep shna hi da ka company. Te sa leit khnang ha katei ka sngi, te ngin ïakynduh ha katei ka sngi 1 tarik hapoh Lawjylliew. Te tang kane, khublei shibun, ngin sa ïakynduh ha kawei pat ka video.